Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Ka tamasa lekmen ki khun samla kristan ya kabalatip kum ka youth week jong ka ribhoy sinat menta ka singi ka shitarik risau ka balang presbyterian ban budai kum shi benda ban rakhe ya ka tei ka singi kerpang ki khun samla kristan kala yo ban penlong ya ka lempung ye le kai football ka ba shisngi ha ka ba ya ka tei ka singi kerpang laju rakhe ru haman laki balang ki bahap ha ka ribhoy sinan ha ka tei ka jingpli ya ka tei ka lempung lekmen ki samla kristan lawan ban saki do ba ai ban nong si ubala shimru ya ka benta kum kongsan ha ka jingya saki lang uba BP lalu uba pi syadap rang ba balang ban budai teman basan KSM teman basan EB Marngar uba pi ki lalu President Senior CE Society lembat ki wedi ki riu rang ba jong ka balang ki long kmi long pa ki khun samla lembat ki habren bat hakatei ka singi nakaliang uba ai ban nong siet ulan no sniang ru katu kat ne gitiar sya katei ka balang kaban long kum shi benta ban yes no ktilang yang asutanat ka tim jongan de ka singi ka dei ka jingim mo ka jingim ladang ye phai ka jingim kata ka jingim ka ba ulei hau kerpang yangi ombo usu hukum bangsi ong tolong lalong tolong ka mau tolong ka ding tolong ka ka wa kido ndre yangi ki kenja ki ba im ki de ki bre ki ba kerpang ki ba udah thau kumbala tho ka tin ba koi udah thau di kiti ki jongu yangi ngilong sisa ki ba kerpang nadu ki hap ki bar kumbang ai ku play mane bat kham tam ha ka jingim ka ba kenjamat ka ba kenjado ka ba kenjaman fiem ka jingyale ka dei ha ka ni khmat jong ki samla mat menta ka jing pensoi ka wan ma ki khun samla laha ka song manru kamlong khuoi laha ka di ka pamru ki jing pensoi ki wan nrengin phai kum kita ki bangai hau try jitu hau blai bangingi im ni IT ala de ngin phai su ba on ai ka bor bangin la ban yakun ya kita ki AA ba ki bor bam hok bam man mo ki ban wan ban klap no ban penjot ya ka jingim mar ka jingim ka di ka kordor ka ba blai do ai sisa kata ka spa ka kordor bat ngakwa bangin im ka jingim ka bakoi ka bisida ngin burom mi ki pa ngin burom mi ki hinman ngin burom mi ki nong yalam niam ngin burom mi ki nong trekam snong ngin ai ka jinga trelang ya ki kam ki babaha na ka banta ka bedai bat ka snong ka thau bat ka im lang ka salang